Ka Dr. Mezal Amperin Lingdo, MLA ke National People Party NPP na East Shillong kabalong ru ka kertong ka party na kabenta ka election MP Lok Sabha na Shillong seat kalaong bakat sa pentip yaki program jingalap election jongka hakatiyo ka ba jong benai kala lengkot ajar sao. Kani ka jubab ka day halor ka jinggali na kilat patay kubor halor ka jing pikre ka jongka yak election MP House number 1. Kalaong balada upat ba ujiet kalong kami ka baningkong kum ka MP na kani ka seat ban nakaliang jongkahi kalalong ka ba pengkre ban ya aireng. Nga day kanong yalam jong upat ba. Kajing pengkre jonga kadi kajing im ka jonga. Ngam tharai bahapan nang pengkre susu. Tilada piong ato ngalalik mi ne em ye kidong kisnong ibadon saudong jong ka one parliamentary constituency. Yes ngalale ya kata. Kijing pengkre ki bakam kerpang. To ya kataru ngalapan ya keren hang ni. Haba ka party kala ibit yang nga banganlong ka candidate jong ka party hakan ke MP ngahap panpet bangalet saman kisnong kitau kat bangalae hakini ki kindet benai ki bansa atrai ke MP nginyo lakumno try tang hadu April ban penkre nga sumut election commission patdep announce kata ringa suong kumni ngaladap terwaya la kejong kacing mons ngobha ban ya kaneka ya ka election benong MP jong ka one Shillong parliamentary seat jong ka state ke jongi ala da kibat ba ki ibit ki bot hiya nga ngan persangkat bala ngam kwa ban kerentan mentan namar haka politics ngi hapdon hi kat tukat ni ki plan ki bangi buri ban ngi disclose ndang ngi lasdang ti mentally ngalak hamlong prepared namar ngalalong a little surprise por baka party ka kentu yang nga banjele MP nga klempoy perkat bakan long kumni din re physically pat nga hapan penkre shibon ki iki ngan sa launch formal launching ya ka campaign jong nga sometime on the 8th or 9th of January ngan sa pen EAP ka ka plan ka bangadon pat nga kermen bagi pajbakin pediang nga kermen bagi pajbakin pediang yang akum ka candidate kani kadi kesin ke beningkong ke ba kalong kami kayo lan banlong winning candidate na ka one Shillong parliamentary seat but you don't kentay ki job ya ka one parliamentary seat but nada kipat ba ki ibit yang nga bangan lek syata ban yasad kum ka MP ngalong ka baklot